U Samuel Shla bat kepiba hun shisha ringkun kila yo bakin ra ya kanam nai khat saw senya bat lukimai jong katamasa na thmei festival ka ba arsngi kata ka balong hak arpun rio bat arpun yo tarik risau bala penlong da kaseng khasi kemi shlong halumpong waking jayau ha kanika jinga kop ladan markhat sanut kirang bat kithe samla na keleng kabri u hinyo dram ki balawan ban shimbenta sha kanika jinga kop ki nong shimbenta balawan ban bat ya kakadan kebaar bat kebalai kilong bana kalyang kishinrang kalet sha upendap bor lang sau kmi bat udawan kharau kharsentiu kat bana kalyang kisamla kenthei kanam ba ar bat balai kilong kabat riti merthong bat kadari tingkai khonghan nalor katala samru ya ki katu kat ni kusnam hakaba ulam jingshai meliam ulara ya kanam best smile u easy bor sau kmi best personality u bayai net khar best speaker Urida biang sungo best ram work katba Erickson kurba ulara ya kanam best attire na kalyang kikenthei ki balara ya kini ki khusnam ki kenthop ya kapoi ki mansuyam kabalara ya kanam best smile kasan ki akor tangsong best personality kabala risha marbenyang best speaker kayada risha kharkungor best ram work bat kasaka ni kendia klara ya kanam best attire Lapan ibang bat penyak biit syusyu ya kana kajan miet da kajingat pen I ki heb barit hala ki jongki riam batenrai ka jongki kabada pen I syongkun shisha ya kana katamasa ha kana kajan miet jong kajinga kop bat bapen kot ya kana katamasa lawan banyasa khilang da obak Cyril Vidarlong ding do IAS Secretary ka Sorkar Meghalaya bat uswapnil tembe IAS Director of School Education and Literacy Government of Meghalaya Nalor katala sa khilang ru da o President Seng Khasi kmi rangba o pingrup udoloy ka ilaka juwai umapuramon kinjing ringkat bat upat ba belin ubalahir ban sakhi ya kani katamasa menta kasnam Deka juk jongka experiential tourism adang ikili ki tourist ki bawan hapoka ri jongi kini ki tourist kimde ki tourist tang ban ki kwaban pet da ki krem ne ki kshait ne ka mariang ki kwaban Don lang hang ni hapo ka snong jongi hapo ki nong kendong hapo ki thain jongi ban experience ya ka riti dastur ban experience ya ka jingbam ban ka experience jong ka jingshad ka experience jong ka history ban ka culture jongi te nakalyang kumu director tourism nga lahon ngala ai kuble ya kinong penyai jong kenika Nathmei festival because kenika festival kade kawe ka festival kala peni yangi kala pen kenmau yangi barakhoi ki paitba khamtam ki hepret ki samla ka riuspa jong ka dustur jongi ka riuspa jong ka history but ka culture jongi tenga ai kuble ya shisen ya kinong penyai jong kenika festival kade kathai kenika snem daba kabaar jong kenika ya jong kenika festival nakalyang kumu director tourism kwa ban ai kuble barak yaki nong penyai ngakwa ban ai kuble yaki heprit ngakwa ban ai kuble yaki to kiba trailang ban sna ka to ka film jong u lumso pet beneng nyo I ka thmei nyo I ka history bat ka culture jongi tetang kini kisi kenten akenten nga ai kuble ya fi baro ki paitba khamtam ki participants jong kini ka festival but khamtam I president but ki secretary but ki nong penyai jong ka kiseng khasi kme nga ai kuble ya fi baro and nga wish ya fi a good night and nga kumu director tourism nga wish ya fi all the very best kuble shi bon kuble shi hajar ngo
Shabong